Balai ka India berka Pakistan hadu mentamne kitan ka jinge shun bat ka jingele markanti ka jinge ka ja hapden ka India ber Pakistan kalalong laslemba nado ko por bakila ya khat hakasnam khat khandai spa so punyo ka dao ka bakong san lane uthit ba namar ba ka British kala phia ya ki haki artli ki banta ya ka Pakistan la penlong kum kari ne ka shnong ka baki sa ki muslim bat ye ka ri India la penlong ka jagasa ki babon majority ki de Hindu ki basa India ka benda ka poin ka benungkong kalong kabala pen ye ka ja shishu ka yakini artli chak penriu kadai na benda ka Kashmir kane kashnong Kashmir kapan mi shibun kajingpan kuslai jumut yakari India pat yakari Pakistan nado kisnam kat khandai spa sapunyo nado kapor bakila yaklat ka Pakistan kala kam baka Kashmir kadai kashnong jongki kadai ka ri jongki pat ka India ru kala kam baka Kashmir kadai ka jaga jongki kat bat har kane ka daw bakalami shipun ki thma hapden kini ka artaligiri ka thma ka benungkong ka balatip kum ka Indo Pakistani war house nam khat khandai spa sopunyo loong ba kala shim yaki mensim ki shipai India kila yap hadu khatsan spa but ki shipai Pakistan loong bakla yap 6000 bada khatma ka baar ka Indo Pakistani ka bakhot khasnam kharkhandai spa 100% lomba ka India ki shipai India kila yap lai hajar ki shipai Pakistan kila yap 1000 prospa Barshishu hakathma Gargil war hakasnam khatkhandai spa khandai lomba ki shipai India kila yap sanspa arpunyo shipai Pakistan kila kot saus pa hadu 1000 shisha ka Kashmir kalapan kuslai ba yaki India bar Pakistan teng bangi perkharch phangki nong Kashmir I kumba ki kwa ban join bar ka Pakistan teng I kumba ki kwa ba sanshar hi ka Pakistan kade ka ri muslim but ki Kashmiri ki khambon kide ha ka nyam muslim but kiladan hadu khandai phonyo point 100% nang ta ki Hindu kidan R.100% nang ta kanyam Sikhism kadan not 0.5% nang ta Kristan udan not 0.1% nang ta ki waipat kidan not 0.100% but ka wai ka issue ka baka India bar Pakistan ki don ka jinge shun kalong halor ka cross border terrorism ka mot ka jingrung ka jingpan rung ki kampan trim lengba ta ka Pakistan ka India ka keno baka Pakistan kala sha bat krishan ya kila no ki kampan trim ka wan ra ya ka jing her thma kha hapogri India kan baka Pakistan ka keno ka India ka le dan bor na ka sanchar dan bor ya ka Kashmir labun ka jinga kran haplen ka India per Pakistan kila ya kran kumno berwan ra ka jing suk Henry hadu menta kamdon ka jing suk ka jing shun ka bachur ka de shapang line of control but menta dang haka arpulai 3 April arajar arpusan kileno LET kibla peniap hadu arpun rengut kitoris lane kinong syang pertai par lengba kane kacing ja kalon kacing ye keno ka bachor haplen ke India Pakistan
bat lese kalaban don kathma ba kalaban khibyang kathma ba apne ke India bat Pakistan tongye ne pai ke ai ke bechia nang ne shikma to tipye kane habran kathma ka jingdok karon hajan pen khre ela ka jong ka jingyam